Nyngkong eh nga sngewbha ban ainguh ïa U Blei na bynta kane ka por kaba kordor bad nga da pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka jingïaseng kaba khadduh. Bad nga ainguh ïa U Blei ba u la don ryngkat bad ngi lyngba kine ki miet kiba la dep haduh kane ka khyllipmat. Bad nga ai khublei ïa phi ki paralok kiba la peit, kiba ju peit ïa kane ka jingïalap online. Ai ba U Blei un long ryngkat bad phi. Ai ba ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan long ryngkat, kan long lem bad phi. Bad kumjuh ruh ïa ki dkhot balang kiba la ju share ïa kane ka jingïaseng ïalap sha ki paralok kiba ha ïing ha sem, ki marjan marpa. Nga ai khublei ïa phi na bynta ka por kaba phi la pynlut. Bad kumjuh ruh ïa ka team kaba la ju ïarap, kaba la ju ïashim bynta na ka miet sha ka miet. Nga ai khublei bad nga ainguh ïa phi na bynta ka jingla kloi jong phi uwei pa uwei baroh kiba la pynlut ïa ka por kaba kordor ka jong phi. Te ha kane ka miet ngi la poi sha ka bynta kaba kut jong kane ka miet kaba 16. Nga ainguh ïa U Blei ba u la pyndonkam ïa u shakri jong u na kawei ka miet sha kawei pat. U la ai ka jingkoit jingkhiah ïa i. Bad ngin duwai ruh ba U Blei u nang ïai kyrkhu, u nang ïai don ryngkat bad i na kawei pat ka por, ba khnang ba un lah ban ïasam biang ïa ki khubor kiba kum kine, kiba ka pyrthei ka la buhrieh, ka la buh ha ka jingbym tip ka jong ki, hynrei baroh lehse ngi la ïoh ïa ka jingshai. Khublei shibun Pastor na bynta ka jingpynlut jong phi ïa ka por, phi la kheiñ duh na ka bynta U Jisu Khrist u Nongpynim u jong ngi. Te ha kane ka miet sa shisien nga khot sngewbha ïa phi, lada phim pat ïoh peit ïa kine ki miet kaba nyngkong, ba ar, ba lai, ba saw haduh kaba 15, sngewbha ban ïai budien ban peit ïa kine ki khubor kiba kordor haduh katta katta. Bad ha kane ka miet sa shisien ïoh ïa ka khubor kaba khadduh, kata ka long ka ïing jong kiba la siewspah. Ngi la poi snon sha ïing bad kata kaba ngin sa ïa pule, ba ngin sa ïohsngew ha kane ka por ka dei ka ïing jong kiba la siewspah. Bad ha kane ka por ngin ïohsngew ruh ïa ka jingrwai kaba ngi la ju ïohsngew na ka miet sha ka miet, ba kata kaba long ka theme song jong kane ka jingïaseng ïalap ka dei Ngi la jan sha ïing. Hashwa ba ngin aiti ïa ka por sha ka jingrwai ka theme song bad ka ban ïohsngew ka khubor kaba khadduh kane ka miet, to ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. A U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng, khublei shibun A Trai ïa ka jingbha, ka jingsbun, ka jinglong ryngkat ka jong me bad ngi haduh kane ka khyllipmat jong kaba kut jong kane ka jingïaseng ïalap online. Khublei shibun A Trai ba me la pyndonkam ïa u shakri uba rit u jong me. A Trai, to ïai pyndonkam ïa i bad nang pyndonkam ïa i na ka por sha ka por, bad khamtam ha kane ka miet katba ngin ïohsngew ïa kane ka khubor ba khadduh, ka ïing jong kiba la siewspah. To long ryngkat A Trai Kynrad bad i. Pyndonkam biang ïa i A Trai kumba me la pyndonkam ha kine ki miet, ki 15 miet kiba la dep. A Trai, bad men long ryngkat ruh bad ki paralok, ki parabangeit baieit ki jong ngi, kiba ju peit na ka miet sha ka miet bad kiba dang mut dien ïa kine ki jingïaseng ïalap. Men long ryngkat bad ki A Trai, to pyndap ïa ki da U Mynsiem Bakhuid. Ai ka jingkoit jingkhiah ïa i A Trai. Long ryngkat kyrpang bad kito kiba don hapdeng jingpang jingshitom, kiba don hapdeng jingeh jingïaleh baroh. Sngew ko Pa, duwai jingkyrpad jong nga kane ka miet, da map ruh ïa ki pop kiba bun ki jong ngi. Namar kyrteng Jisu nga duwai. Amen. shaneng ki lum ha ri jingkular. Don ka nongbah bakhuid ba Blei u sumar. Ynda ki kjat ba thad ha kliar lum ngin poi, ngin ïaleh ka shnong jinghun ruh kan roi. Ngi la jan sha ïing, ngi la jan sha ïing. Khmih jingtah ba ka la shad lypa na jngai, khmih ka burom na ki khyrdop ka phyrnai. Ngin sa ïoh leit rung shen bad ngin ym sheptieng. Sngap angel ki ïarwai ngi la jan sha ïing. Ngi la jan sha ïing. Ha kita ki prophet mynsiem la ïathuh. Ka nongbah ba phylla surok da ksiar ruh. Da jingmutdur ba pep ngi lah ban ïohi. Kynrad da maw jasper ïing shong blat dei ni. Ngi la jan sha ïing, ngi la jan sha ïing. Khmih jingtah ba ka la shad lypa na jngai, khmih ka burom na ki khyrdop ka phyrnai. Ngin sa ïoh leit rung shen bad ngin ym sheptieng. Sngap angel ki ïarwai ngi la jan sha ïing. Ngi la jan sha ïing. Kito shapoh nongbah kin ïoh kein ban leit. Hukum U Blei ki leit ïa U Jisu ki ngeit. Ki ktien ngin ïa pynjam ha ki por baroh, ki jingrwai ka jingkmen bad ka jingïaroh. Ngi la jan sha ïing, ngi la jan sha ïing. Khmih jingtah ba ka la shad lypa na jngai, khmih ka burom na ki khyrdop ka phyrnai. Ngin sa ïoh leit rung shen bad ngin ym sheptieng. Sngap angel ki ïarwai ngi la jan sha ïing. Ngi la jan sha ïing. Ko para pynïashem ïa ngi hangta. Ha ka ri ka jingshai ba la lait na jingma. To pdiang khubor U Blei ban shaniah ha u, ynda Jisu un wan pynïoh leit bad u. Ngi la jan sha ïing, ngi la jan sha ïing. Khmih jingtah ba ka la shad lypa na jngai, khmih ka burom na ki khyrdop ka phyrnai. Ngin sa ïoh leit rung shen bad ngin ym sheptieng. Sngap angel ki ïarwai ngi la jan sha ïing. Ngi la jan sha ïing. Ïaroh ïa U Trai ha kane ka janmiet. La pyndap ïa nga da ka jingkmen. Kane ka dei ka miet kaba khatduh jong kane ka jingïalap jong ngi. Bad ka burom ka jingnguh nga ai sha U Blei uba la don ryngkat bad ngi haduh kane ka khyllipmat. Nga ngeit ba phi la ïoh shibun ki jingkyrkhu kiba phi ïai bud dien ïa kane ka jingïaseng ïalap jong ngi na kawei ka subject sha kawei pat. Ïa nga hi la pyndap da ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Nga ngeit ba phi ruh phi la ïoh ka jingtip. Lehse phi la ngeit mynshuwa, phi la don ka jingtip ïa ka Baibl. Mynta phi la ïoh ka jingtip kaba kham shai, kaba kham sngewthuh ïa katto katne ki jingïathuhlypa kiba ngi la ktah na ka ktien ka jong U Blei. Kumba ka theme kaba ngi ïa pule mynta ka long, ngi la jan sha ïing. Ba kawei pa kawei ka subject kaba ngi pule ka kdew shisha ïa ngi ba ngi la jan sha ïing. Bad ngin kohnguh bad ngin bud ïa U Jisu uba khot ïa ngi. Mynta ka jingïaid lynti jong ngi ka long ba ngi dang ïai bteng, ba ngim pat poi sha ïing. Hynrei ngin sa poi ha kawei ka sngi. Ïai ïaleh bad ïai ïaleh ha ka jingim ka jong phi. U Jisu un ai bor ïa phi baroh kiba peit kiba sngap ïa kane ka khubor. Bad U Blei un pynshait bor ïa phi katba phi pule ka ktien ka jong u ruh. Phin ïoh kham bun ki jingkyrkhu bad ki jingsngewthuh katba na mih ki sngi ki por. Bad ha kane ka miet ka dei ka miet kaba khatduh ngin ïa pule ïa kata ka subject kaba long ka ïing jong kiba la siewspah ki jong U Trai. Ka ïing jong phi, ka ïing jong nga, kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Kata ka long ka khubor kaba bha. Ngi baroh ngi long Khristan bad ngi kwah ban poi shata kaba long ka thong bad ka long ka jingkwah jong ngi iwei pa iwei. Te U Blei un kyrkhu ïa ngi katba ngi pule kane ka subject. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ha kane ka por Trai ngi wan ban aiti ha ka jingpynïaid ka jong me Trai ïa kane ka jingkren ka jong nga ha kane ka khyllipmat. Nga duwai Trai men pyndonkam ïa u shakri jong me kum ha ki por kiba la dep. Nga duwai Trai men kren sha ki briew ki jong me lyngba kane ka khubor ha kane ka por. Nga ainguh ïa me ko Trai ïa kine ki 16 tylli ki subject kiba ngi la dep ïa ka ban pynbna ban pyrta ïa ka khubor sha ki briew ki jong me. Men kyrkhu A Trai ba kan ym long thylli ba kin ïoh ka jingmyntoi ka jingkyrkhu ka jingim jong ki. Kyrkhu sa shisien pat ha kane ka por katba ngi pule kane ka subject. Ïalam ïa nga Trai ba nga lah ban ai sha ki katkum ka ktien ka jong me kaba me kwah ïa ngi ban hikai sha ki. Sngew ïa ka jingduwai jong nga ko Trai ha ka kyrteng bathiang tam U Jisu. Amen. Ngi la jan sha ïing ko ki paralok, ki parabangeit, ki paralok parajor baroh. Bad kane ka khubor ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin ïa peit mynta kumno ka long kata ka bneng, kumno ka long kata ka ïing ka jong ngi iwei pa iwei. Don shibun ki briew ha kane ka pyrthei kiba shong kiba sah hangne, kiba pynlong ïa kane ka pyrthei kum ka ïing shongneh jong ki. Ki tei ki ïing bha, ki tei ki ïing dulan paki, ki ïing syiem, ki ïing kiba itynnad, kiba idon burom. Hynrei to tip ba kane ka ïing, kane ka jaka kaba ngi don ha ka pyrthei, ka ïing ka sem kaba ngi shong ngi sah mynta kam dei ka ïing shongneh jong ngi, ka long tang ka ïing shong basa jong ngi. Pynbeit ïa ka jingim, pynbeit ïa ka dohnud ba ka ïing shongneh jong ngi ka long ha bneng. Philippi ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 20 ka ong kumne. Namar kata ka jinglong trai shnong jong ngi ka long ha bneng, nangta ruh ngi ap khmih lynti ïa u Nongpynim u Jisu Khrist uba U Trai. Kane ka long ka khubor kaba sngewtynnad ban ïohsngew na ka ktien ka jong U Blei. Ba ka jinglong trai shnong jong phi jong nga kam dei ha kane ka pyrthei. Kata ka ïing shongneh bad kata ka jinglong trai shnong jong ngi ka long ha bneng. Haba ngi long trai shnong ha kane ka pyrthei, ngi donkam ïa ki kot ki sla, ngi donkam ïa ki jingpynshisha ïa ka jaka ka jong ngi. Te ha bneng ym donkam kum kita ki kot ki sla, ym donkam kum kita ki jaka. Namar U Jisu u dei u Nongpynim bad u Nongsiewspah jong ngi. Bad lah ban pynshisha ba ngi dei ki briew ki jong u, dei tang haba ngi la ïoh map ïa ki pop jong ngi bad ka snam U Jisu kaban pynlong ïa ngi kiba bit dor ban rung sha ka hima ka jong U Blei, lada ki pop jong ngi la sait phar. Namar ka pop ka jong ngi kam lah ban rung hangta. U briew u bym shym la ïoh map ïa ki pop jong u, un ym lah ban rung hangta. Mynta keiñ ka dei ka por jong ka jingpynkhreh ïa ngi jong ngi ban poi sha bneng. Ha ka jingïaid lynti jong ngi sha kano kano ka jaka, sha kawei ka ri, sha kawei ka jylla ban leit jingleit, ngi donkam ban pynkhreh da ki sngi da ki bnai. Ka jingïaid lynti jong ngi mynta ban poi sha bneng ka long ka jingpynkhreh kaba man la ka sngi ba ngin ïoh ban poi ha kata ka ïing shongneh kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong phi bad jong nga. Lada ngi peit Jingpynpaw ka lynnong kaba 21 ka dkhot kaba 7, ka ktien jong U Blei ka ong, uta uba jop un ïoh ïa kiei kiei baroh, bad ngan long U Blei jong u bad ma u de un long u khun jong nga. Ngi baroh mynta ngi long kum ki nongïamareh ha kata ka jingïamareh thong. Bad uta uba ïaishah, uba ïai ïaleh hapdeng ki jingïaleh kiba don kita ki dieng pynkiang. Bad u ban pynpoi shaduh uta u lain jong ka jingïamareh thong, u ban pynpoi shaduh kaba kut, uta keiñ un ïoh ïa ka jingjop. Bad U Blei un aiti ha u ïa kiei kiei kiba dei ki jong u ha kata ka hima ka jong u. Bad U Blei ruh un long u Kpa jong u, bad ma u ruh un long u khun jong U Blei. Ma phi ma nga baroh shynrang bad kynthei ngi long ki khun shynrang, ngi long ki khun kynthei ki jong U Blei. U Blei u ïeit ïa ngi, na kata ka daw u kwah ïa ngi ba ngin poi hangta. Ba U Jisu u la wan sha ka pyrthei ban wad ïa ngi kum kita ki langbrot kiba la jah, khnang ba un ïalam ïa ngi ban plie lynti ïa ngi sha bneng. Kawei pa kawei ka khubor kaba ngi pule ha kine ki sngi kiba la dep, ka plie lynti bad ka plie lad ïa ngi kumno ba ngin ïoh rung sha bneng. Lada ngi dang don kata ka pop ka bym don jingmap kaba ngi ïai leh pyrshah ïa U Blei, ngin ym lah ban rung hangta. Te kane ka khubor ka long ïa ngi iwei pa iwei ba ngin ïoh ban rung hangta ha ka bneng kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Nyngkong Korinth ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 9 ka ong: Hynrei katkum ba la thoh, kiei kiei ruh ba ka khmat kam shym la ïohi bad ka shkor kam shym la ïohsngew, bad ki bym shym la mih ruh ha ka dohnud ki u briew, ki long kita kiei kiei ïa kiba U Blei u la buh lypa ïa kita kiba ïeit ïa u. Kumba ngi pule shaphang kato ka subject kumno ban tip ïa ka lawei, ngi ïohi ba U Blei u la tip lypa ïa ka jingkut jong ka pyrthei naduh kaba sdang. Bad U Blei u la ïohi lypa ïa kaba kut bad ïa kata ka bym ju kut. Ha U Blei la pynpaw lut ïa kaei kaei kaba rieh, ïa kaei kaei kaban sa wan. Bad ka Baibl ka ong ïa ngi hangne, la thoh, kumba la thoh, ba kumba ka khmat kam shym la ïohi, bad ka shkor jong ngi kam shym la ïohsngew. Naduh ba kam pat ïohsngew ka shkor, bad ka khmat jong ngi kam shym la ïohi, bad ka Baibl ka ong hangne ba kam shym la mih ruh ha ka dohnud jong u briew, hynrei U Blei keiñ u la pynkhreh lypa ïa ka ïing shongneh ïa kita ki briew kiba ïeit ïa U Blei. Ka don ka khubor kaba bha ïa ngi mynta, ba U Blei un ai ka ïing shongneh ha ki briew ki jong u. Ka long ka jingïeit ka jong U Blei ba ngin poi hangta bad ba ngin ïoh ban shongneh ha kata ka ïing kaba ngi la pynkhreh ïa ka dohnud jong ngi ba ngin poi hangta. Lada ngi peit na u Isaïah ka lynnong kaba 65, ka dkhot kaba 17: Naba ha khmih ngan pynlong ïa ki bneng bathymmai bad ki khyndew bathymmai, bad ïa kiei kiei kiba mynshuwa yn ym kynmaw, lymne kin ym wan ha ka jingmut. Ka ktien jong U Blei ka ong, ha ka bneng bathymmai, ka khyndew kaba thymmai, kaba U Blei un sa thaw thymmai, namar ka bneng ba nyngkong, ka khyndew ba nyngkong ka la leit noh haba la pynjot ha ka dujok ding. Kumba ngi la pule ha kato ka 1000 snem. Bad kumta ka Baibl ka ong ba kita kiei kiei kiba mynshuwa ki la leit noh. Ka jingkynmaw jong ngi ïa ka pop kaba ngi la ju leh yn ym kynmaw shuh. Namar ym don shuh, U Blei u la thaw thymmai ïa ka memory, ïa ka bor kynmaw jong ngi. Yn ym kynmaw shuh ïa ka jinglong jingim jong ngi mynshuwa. Hynrei kaei kaba pynkynmaw ïa ngi tang kawei, ba kumno U Jisu u la siewspah ïa ngi. Bad kin ym wan shuh ha ka jingmut jong ngi ruh kiei kiei kiba ngi la leh, kiei kiei kiba ngi la ju mlien mynshuwa. Ha ka pyrthei kaba thymmai, ha ka khyndew kaba thymmai, ka long kaba sngewtynnat ban don. Bad U Blei u kwah ïa phi ïa nga ba baroh ngin ïa poi hangta. Te ynda la poi ha kata ka bneng bathymmai, ka khyndew kaba thymmai, kumba ngi ïohi ba kata ka nongbah kaba khuid jong U Blei kaba na bneng ka la wan sha ka pyrthei. Ba ki briew jong U Blei kin don ha bneng tang kumba 1000 snem ban synshar lem bad U Khrist. Bad ynda la kut ka 1000 snem, ki briew kin wan shong shnong biang sha kane kajuh ka pyrthei ynda U Blei u la thaw thymmai ïa ka. Ba kita ki briew ki jong U Blei, lada ngi peit ha ka 65 ka lynnong Isaïah ka dkhot kaba 21 ka ong, te kin tei ki ïing bad kin shong ha ki, bad kin thung ruh ïa ki bri soh waiñ, bad kin bam ïa ki soh jong ki. Ha kata ka bneng kaba thymmai U Blei ruh un sa ai ka kam ha ki briew ba kin trei. Ym tang ba ngin shu ïa shong, ngin shu ïa thiah sngi, hynrei U Blei un ai ha ngi ka kam ba ngin trei. Kum kata kaba U Blei u la ai, u la pynkhamti ha u Adam. Ba ngin ïa thung, ngin ïa sumar ki bri soh ha kata ka bneng kaba thymmai. Hynrei yn ym don khñiang shuh ban bam ïa ki, yn ym don shuh u nongpynjot, ym don shuh kano kano kaban long bih hangta. Hynrei U Blei un ai ha ngi ïa kata ka ïing bneng kaba thymmai. Bad U Blei un ai ha ngi ka kper kaba itynnad, kaba kham seisoh bun shah ïa kane kaba mynta kaba la im da ka jingtim, ïa kane ka khyndew kaba la don hapdeng ka jingtim bad ka pop. Ngin ïoh ban bam na ki soh jong kita ki dieng kiba don shabar jong ka nongbah Jerusalem. Ka nongbah Jerusalem ka dei ka jaka kaba long ka temple kaba ngin wan ban mane ïa U Blei. Bad shabar jong ka nongbah ki briew ki paidbah jong U Blei kin ïashong kin ïasah. Bad kin ïarep, kin ïathung, kin ïatep ha kane ka pyrthei, ka long kaba sngewtynnad haduh katta katta. Te ym don shuh kaei kaei kaban pynsniew ha kata ka pyrthei kaba thymmai. Te mynta ngin ïa peit ïa kata ka nongbah, kumno kane ka nongbah ka jong U Blei kan long, kata ka nongbah Jerusalem kaba thymmai. Ïa ka Jerusalem ha ka Testament kaba rim la thaw la tei da ka kti briew. Hynrei kata ka Jerusalem kaba thymmai, kaba ka Baibl ka don ban ong sha phi sha nga, ha kitab Jingpynpaw 21 ka lynnong dkhot kaba 2 kumne ka ong. Bad nga la ïohi ka nongbah kaba khuid ka Jerusalem bathymmai ka da wan hiar na U Blei na bneng, ïa kaba la khreh kum ka nongleit kurim, ïa kaba la pynibha khnang ïa u tnga jong ka. Te u la rah noh ïa nga ha u mynsiem shalor u lum bakhraw bad bajrong. Bad u la kdew ha nga ïa kata ka nongbah kaba khuid, ka Jerusalem keiñ ba ka wan hiar na bneng na U Blei. U Ïoannis ha ka dewlynnong Patmos uba la shah pynryngkang par, u shakri uba ïeit jong U Jisu Khrist, u synran uba ïeit jong u. U la ïohi ïa kata ka bneng bathymmai ba ka da wan hiar na bneng. Bad u la ïohi ïa kata ka nongbah, ka long ka nongbah kaba itynnad, kaba khuid, kaba ym lah ban batai. Bad ka jingitynnad jong kane ka nongbah ka long kaba palat liang, ba ym pat don nongbah, ym pat don kano kano ka sor kaba lah ban ïanujor bad kane. Te katba u Mynsiem jong U Blei u la rah ïa u Ïoannis ha ka jingïathuhpaw, u la ïalam ïa u sha u lum bajrong ban pyni ïa u ïa kata ka nongbah kaba khuid ka jong U Blei ba ka wan hiar na bneng, ka long kaba phylla. Ka dkhot ba 12 ka ong, ka don ka ruh ka kynroh bakhraw bajrong. Ka don ruh 12 ki khyrdop, bad kita ki 12 ki angel, bad ki kyrteng kiba la thoh halor jong ki, kiba long ki kyrteng jong kita ki 12 jait ki khun Israel. Kane ka nongbah kaba khuid jong U Blei ka don ki 12 tylli ki khyrdop jong ka. Don ki kynroh bakhraw jong ka. Te kita ki 12 ki khyrdop jong ka, don ruh ki kyrteng jong kita ki khun Israel, ki 12 jait ki khun uta u Israel uba dei u Jakob, na u nongtuh sha u Israel uba dei u nongjop uba la jop ha ka jingïaleh bad U Blei. Bad ynda ma ngi ruh ngi la don ka jingjop ha ka jingïaleh jong ngi, ngin ïoh ruh ban rung ha kata ka nongbah kaba thymmai, kaba don 12 kita ki khyrdop ban rung shata, ha kaba don kita ki khun ki jong U Blei, ki 12 jait ki khun Israel kiban don hangta. Na phang mihngi lai ki khyrdop, bad na shaphang shatei lai ki khyrdop, na shaphang shathie lai ki khyrdop, bad na phang sepngi lai ki khyrdop. Na baroh sawdong jong kata ka nongbah kaba thymmai ka Jerusalem, don lai lai tylli ki khyrdop. Baroh sawdong jong ka don lai lai tylli ki khyrdop. Te ka don 12 tylli keiñ ki khyrdop, ki gate ban rung sha kata ka nongbah ka jong U Blei. Ba ki ap kine ki briew ki jong U Blei ha kata ka khyrdop, kiba long kita ki khun Israel naduh mynhyndai. Ka dkhot kaba 14 ka ong, bad kata ka kynroh jong kata ka nongbah ka la don 12 ki kynroh. Bad kata ka kynroh jong kata ka nongbah ka la don 12 ki nongrim. Bad halor jong ki kyrteng jong kita ki 12 ngut ki apostol jong uta u khun langbrot. Ki kynroh jong kata ka nongbah don ka kyrteng jong kita ki 12 ngut ki apostol, ki 12 ngut ki synran jong u Jisu. Lait noh ïa u Judas uba la jah noh, uba la jied pat ha jaka jong u Judas da u Matthias. Kine ki 12 ngut ki apostol kin long keiñ kum ka nongrim jong kata ka kynroh jong kata ka nongbah. 12 jait ki Israel ha ka khyrdop, kiban long ki nongap khyrdop. Bad kine ki 12 jait, bad kine ki 12 ngut ki apostol kin long kum kata ka nongrim ba skhem jong kata ka nongbah. Namar la pynshong nongrim ïa Ka balang ka jong U Blei, ïa ki briew ka jong U Blei, ka jingngeit ba U Jisu Khrist u la wan ban seng ïa ka balang ha ka Testament Barim lyngba ki 12 jait ki khun Israel. Bad ka balang ka jong U Blei, ki briew jong U Blei ka Testament Bathymmai ha ki 12 ngut ki apostol, ïa kaba U Jisu u la pynkhamti. Ka dkhot ba 18 ka ong, bad ka jingtei ïa kata ka kynroh jong ka ka long da u maw jaspar, bad kata ka nongbah ka long ka ksiar ba nylla kum ka ïit kaba sngur. Wow, ka jingiphylla, ka jingitynnad jong kata ka nongbah. Ki kynroh jong ka da ki maw jaspar kiba kordor haduh katta katta, kiba itynnad ban peit. Bad ka nongbah pat kan long da ka ksiar kaba nylla. Ngim donkam ïa ka ksiar ban deng ha ki shkor, ban deng ha kino kino ki bynta jong ka met jong ngi. Namar ha ka bneng bathymmai, ha ka khyndew kaba thymmai, ngin ïuh ïa ka ksiar ha ki kjat jong ngi. Mynta ha ka pyrthei ka ksiar ka dei kaba kordor bad kaba rem tam. Hynrei ha ka bneng bathymmai, ka khyndew kaba thymmai, ïa ka ksiar ngin ïuh ha ki kjat jong ngi. Ba ka jingim jong u briew ka long kaba kordor haduh katta katta, kaba kham kordor ïa ka ksiar ban ïa ka rupa. Na kata ka daw U Jisu u la siewspah ïa phi ïa nga da ka jingim ka jong u, da ka jingïap jong u bad da ka snam jong u. Ym dei da ka ksiar ka rupa la thied ïa phi bad ïa nga. Hynrei da ka jingim ka jong U Jisu Khrist ka long ka jingim kaba kordor bad kaba shongdor haduh katta katta. Wat pynlehnohei ïa ka jingïap jong U Jisu Khrist halor ka diengphna. Wat kyntait lehnohei ïa kata ka jingsiewspah ka jong u. Namar u ïeit ïa phi bad ïa nga khnang ba ngin ïoh ban rung ha kata ka nongbah kaba la tei, kaba la thaw da ka ksiar kaba nylla. La thaw ïa u briew na ka dewmet ka khyndew. Hynrei lada u kohnguh ïa U Blei, un ïoh pat ban ïuh da ki kjat jong u ha kata ka ksiar kaba nylla, ha kata ka nongbah kaba thymmai kaba U Blei u la pynkhreh na bynta jong ki. Kane ka long ka ïing jong U Blei. Kane kan long keiñ kata ka nongbah kaba ngin wan hangta ban mane ïa U Blei man la ka Sabaton, man la ka taïew. Kumba la ïathuh ïa ngi ha u Isaïah ka lynnong kaba 66, ka dkhot kaba 23. Ngin ïa peit Jingpynpaw 21, ka lynnong, dkhot kaba 21. Bad kita ki 12 ki khyrdop ki long 12 ki paila. Kawei kawei keiñ na kita ki khyrdop ka long na u paila tylli. Bad ka lynti bah jong kata ka nongbah ka long ka ksiar ba nylla kum ka ïit kaba shai lyngba. O, kane ka ksiar kaba nylla kaba sngewtynnad ban ïohsngew. Bad katno kan long kaba itynnad ban peit. Ngam lah ban ap mynta, nga la kwah dik dik ban poi noh sha bneng, ban lait noh na kane ka pyrthei kaba ngi ïaid ki surok basniew, ki ïaid ki surok pum pum, ngi ïuh ïa ka ktieh, ngi ïuh ïa ka khyndew, bad ïuh ruh ïa ka jakhlia. Hynrei ha bneng bathymmai, khyndew bathymmai, ngin ïoh ban ïaid ha ka surok ksiar ba nylla, ha kata ka nongbah kaba khuid jong U Blei, ka Jerusalem kaba thymmai. Bad ka Baibl ka ong ba ka ksiar kaba nylla kaba long kum ka ïit kaba shai lyngba. O, ba ïohi beit na lyndet sha lyndet, ïohi ïa kata ka jingphalang, ïohi ïa kata ka jingphyrnai jong kata ka nongbah kaba itynnad haduh katta katta da ka ksiar kaba nylla. Kane ka long kata ka nongbah kaba U Blei u kwah ïa phi bad ïa nga ba ngin poi, ba ngin ïoh ban wan ban mane ïa U Blei hangta ha Jerusalem bathymmai, ha ka nongbah bad ka temple ka jong U Blei. Ngin ïa peit mynta ïa ka um jong kata ka nongbah, kaba kumno kata ka um bad kata ka wah kaban don hangta ha nongbah. Jingpynpaw 22:1 ka ong, bad u la pyni ha nga ïa ka wah kaba sngur ka um ka jingim, kaba phyrnai kum u mawleiñ, kaba mih noh na ka khet U Blei, ka jong uta u Khun langbrot hapdeng kata ka lynti bah jong ka. Ha ka pdeng kata ka lynti bah jong kata ka nongbah kaba khuid jong U Blei, don ka wah jong ka um ka jingim bymjukut. Te ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba kata ka wah ka um jong ka jingim bymjukut ka long kaba kum u mawleiñ kaba sngur, kaba lieh, kaba khuid haduh katta katta, kaba ym i don jakhlia, ym i don jingbit tngit shuh hangta. Namar ka pop kam don shuh, namar ka jingjakhlia kam don shuh ha bneng bathymmai, ha ka khyndew kaba thymmai. Te kaba mih keiñ na kata ka khet jong u Khun langbrot. Namar u Khun langbrot jong U Blei uba ai jingim ïa ka pyrthei da ka jingïap jong u kum u nongsiewspah. Bad kata ka um jong ka jingim ka tuid nangta keiñ ba ki briew jong U Blei kin ïoh ban dih na kata ka um jong ka jingim, ba kin ïai im sha ki bymjukut, ki bymjukut. Naduh mynta keiñ ka dei ka por ba ngin pdiang ïa U Jisu ïa ka jingim bymjukut, ba ngin ïoh ban bteng ha bneng. Kaba kumno kan long ka jingbam jong phi bad jong nga, ynda ngi la poi sha bneng. Jingpynpaw ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 17 ka ong, Ha uta uba jop ngan ai ha u ban bam na kata ka manna ïa kaba la buhrieh noh. Bad ngan ai ha u ïa u maw balieh, bad ha uta u maw ïa ka kyrteng bathymmai, ïa kaba la thoh, ïa kaba uno uno ruh um ithuh, hynrei tang uta uba pdiang ïa ka. Yn ai ruh ïa ka kyrteng kaba thymmai ha phi ha nga iwei pa iwei. Yn pynkylla ïa ka kyrteng ka jong ngi. Ba don ka kyrteng jong ngi kaba la thoh ha uta u maw uba kordor, uba u Jisu un ai ha phi ha nga. Ba ngin ïoh ban peit hangta, bad ngin sa ithuh ïa ka kyrteng kaba thymmai jong ngi hangta ha bneng. Ïa uta u briew uba jop ïa ka jingïaleh ha ka pyrthei, ba U Blei un sa ai ruh ha u ïa uta u maw uba kordor. Bad ka jingbam hangta ruh kan dei ka jingbam kum ka jingbam jong ki angel, ïa kaba U Blei u la ai ki Israel ha ka jingïaid lynti jong ki ha ri khlaw da kata ka manna. Ka Baibl ka ong ba kane keiñ ka dei kata ka manna kaba la buhrieh. Ïa kata kaba la buhrieh, ïa kata kaba la ri khop hangta, ka dei ka jingbam kaba bha na kiba bha tam, namar U Blei u pynkhreh ïa kita kiba jop ïa ka jingïaleh. Ka jingai kata ka prize, ïa kata ka burom, kata ka jingai ïa kata ka khusnam hangne, ka long ka jingai ïa kita ki nongjop kiba jop ïa ka jingïaleh kaba khadduh tam ha ka pyrthei, ka long ka bainong kaba khraw haduh katta katta. O, katno ka long ka jingkmen, ko ki paralok ki parabangeit. Ngam kwah ban duh ïa kane ka bneng. Hato phi kwah ban poi hangta? Pynkhreh ka dohnud, ngin poi hangta khlem pep ha kawei ka sngi. Jingpynpaw ka lynnong ba 7, dkhot 16, 17 ka ong, kin ym thngan shuh lymne sliang shuh, lymne ka sngi kan ym ïoh shoh ha ki, lymne kano kano ka jingshit. Ha kata ka pyrthei kaba thymmai, yn ym don shuh ka jingthngan kumba ngi thngan ha kane ka pyrthei. Yn ym don shuh ka jingsliang kumba ngi sliang mynta ha ka pyrthei. Namar ba ngi la dih ïa kata ka um jong ka jingim. Namar ngi la bam na kata ka manna kaba U Jisu un ai ha ngi. Ka lah ban pynneh ba ngin ym don shuh ka jingthngan ka jingsliang ha kata ka pyrthei kaba thymmai, kumba ngi sliang hangne pyrthei, shiphang shiphang ngi la ïa kwah bam. Te ka Baibl ka ong hangne, ka sngi ruh kan ym shoh shuh ïa ki. Kano kano ka jingshit ruh kan ym shoh shuh ïa ki ha kata ka por. O, kan long ka pyrthei kaba sngewtynnat ban poi. Ka long ka ïing ka shisha kaba ym kwah ban duh ban poi hangta. Kaba ngim kwah ban miss ïa kata ka jingïaid lynti jong ngi ban poi shata. Kane ka long ka jingpynkhreh jong U Blei na bynta jong ngi iwei pa iwei ïa kiba ïeit ïa u. Jingpynpaw 22 ka lynnong ka dkhot kaba 2 ka ong, bad ha baroh arliang jong kata ka wah la don u dieng ka jingim, uba sei noh ki 12 ki jingseisoh. Ha la u bnai u da sei noh ïa kata ka jingseisoh jong ka. Bad ki sla jong uta u dieng ki long ïa ka ban pynkhiah ïa ki kynja bynriew. Ha baroh arliang jong kata ka wah, jong kata ka um ka jingim, don ruh u sa u dieng jong ka jingim hangta, uba mih na baroh arliang jong kane ka wah, u ïasoh lang. Ki briew kiba don na shiliang sha shiliang, ki briew kiba don na shiliang ruh ki lah ban bam, ki briew kiba don na kane ka liang ruh ki lah ban bam ïa uta u dieng kaba don ha kata ka wah. U long u dieng jong ka jingim keiñ, uba sei ki soh man la u bnai. 12 jait ki soh ha ka shisnem ngin ïoh ban bam na uta u dieng jong ka jingim. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ka ong, bad ki sla jong uta u dieng ki long ïa ka ban pynkhiah ïa ki kynja bynriew. Balei ba un pynkhiah ïa ki kynja bynriew? Mynta ngi peit ha ka pyrthei ki jait bynriew kawei kawei ka ïaleh thma, kawei ka jait bynriew ïa kawei ka jait bynriew ka ïa isih, ka ïa sngewpher. Ki Khasi, ki Garo, ki Assamese, ngi ong ki Dkhar, bad kiwei kiwei ki jait bynriew, ki ïa isih jait bynriew iwei ïa iwei, bad ka jingïabishni iwei ïa iwei. Te kum ha kata ka por, ynda la poi ha bneng bathymmai, khyndew bathymmai, ngin bam na uta u dieng jong ka jingim keiñ, ïa uba u Adam bad ka Im ki la duh noh. Bad U Blei u la beh noh ïa ki ba kim ïoh ban bam ïa uta u dieng ka jingim, ba ïoh ki im junom ha ka pop, bad kin im shi junom bad synshar da ka jingsniew. U Blei keiñ u la ai pat ha ngi, lada ngi ngeit bad ngi kohnguh ba ngin ïoh ban bam ïa uta u dieng ka jingim, ban pynkhiah ïa ki jait bynriew jong ka pyrthei. Ban pynkhiah ïa ngi na ka jingsngewpher jait bynriew iwei iwei. Hangta ym don shuh kano kano ka jingkynmaw bad ka jingisih iwei iwei. Dei tang ka jingïeit jong U Khrist kaba kdup ïa ngi iwei pa iwei kum shi ïing shi sem. Ba U Jisu un long u nongïalam bad u nongsynshar bad u syiem jong kata ka hima, bad ngin long ki nongïasynshar lem bad U Khrist ha kata ka hima ka jong u. Te kane ka long ka khubor kaba sngewtynnat tam na baroh kaba ngi la pule ha ka Baibl. Hooid, ka khubor ka jingsiewspah jong u Jisu ka long kaba sngewthiang haduh katta katta. Hynrei kane ka long kaban pynpoi ïa ngi, kaban pynkwah ïa ngi ba ngin poi noh sha bneng dik dik mynta mynta hi. Buh ïa ka dohnud hangta ha bneng. Haba don ka jingkynshew jong phi, hangta ka dohnud jong phi kan don. Hato phi bun ne em ïa ka jingkynshew jong phi ban poi ha bneng ba u Jisu u la pynkhreh na bynta jong phi jong nga? Naba uta u khun langbrot uba hapdeng kata ka khet un sharai ïa ki bad un ïalam lynti ïa ki sha ki pukri um ka jingim, bad U Blei un ñiad noh ïa ki jingjaw ummat baroh na ki khmat jong ki. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangta keiñ U Blei un ïalam lynti ïa ki, une u khun langbrot jong U Blei uba la siewspah ïa ki, un long ma u keiñ u nongpyntip, un long ma u keiñ u nonghikai bad u nongïalam, bad un long ma u keiñ u nongïalap, un long ma u keiñ u nongïathuhkhana. Ba ngin ïai sngap ïa ki jingïathuhkhana, ki jingïalap jong u Jisu. Ka khubor kaba phylla hangta ka long ba kumno ngi lah ban poi hangta ha bneng. Ba ma kum ma nga u briew uba la jot uba la rem, ka jingim ka bym don jingkyrmen shuh, kumno nga lah ban poi hangta ha bneng. Bad kaba phylla pat ruh sa kawei kaba ar ba kumno kito ki briew kiba ngi la khmih lynti ba kin poi sha bneng kim lah ban poi sha bneng. Bad sa kawei ka jingphylla ka long ba kumno ba kum kito ki briew kiba ngim khmih lynti ruh ki la poi sha bneng. Kum kata ka jingphylla ngin sa ïohi hangta, bad U Blei un ïalam ïa ngi, bad U Jisu un hikai ïa ngi kumno ba u la pynim ïa ki, kumno u la siewspah ïa ngi iwei pa iwei. Dei ka jingïeit jong U Blei keiñ kaba la pynlah ïa ngi, kaba pynlong ïa ngi ban poi sha bneng. Ka jingleh jong phi bad jong nga kam lah ban pynim ïa ngi, hynrei dei tang ka jingkohnguh jong ngi ïa ka jingkhot U Jisu, kata kaban ïalam ïa ngi ban lah ban poi sha bneng. U Blei un ñiad ïa ki jingjaw ummat na ki khmat jong ki baroh. Yn ym don jingïam, ym don jingpang, yn ym don jingkhuslai shuh hangta. Yn ym don shuh kano kano ka jingkynmaw ïa kiei kiei kiba mynshuwa. Ynda la poi ha bneng, lehse don hapdeng jong phi, ynda phi la poi ha bneng, phin poi ha bneng lehse marwei na ka ïing ka sem jong phi. Kiba ha ïing sem, kiba ha shnong ha thaw kim poi sha bneng. Bad phi ïohi hangta na ka ïing jong phi phi don marwei. Bad hangta phin sa don ka jingsngewsih, ka jingkhuslai. Balei ba kito kiba ha ïing kim poi sha bneng, balei ba tang ma nga nga poi ha bneng? Hynrei kum kata ka por ka Baibl ka ong ba U Blei keiñ un ñiad ïa ki jingjaw ummat jong phi baroh, U Blei un pyntngen ïa ki jingsngewsih, ki jingïashem jong ngi. U Blei un ai ka jingpyntngen ha ngi iwei pa iwei. Kane ka long ka khubor kaba bha kaba U Jisu shisha u long uta u nongthaw ïa ka jingim jong ngi, u long u nongthaw thymmai ïa ka jingim jong ngi, ba un pynklet ïa ngi kiei kiei baroh, ba un ai ïa ngi ha kata ka khyllipmat ïa ka jingkmen kaba bymjukut, kaba ngim kwah shuh ban kynmaw ïa kito kiba ngi la ju pyrkhat mynshuwa. Kumno pat ka jingim kan long ha kata ka nongbah kaba thymmai, ha kata ka bneng kaba thymmai? Lada ngi peit na u Isaïah ka lynnong kaba 35 ka dkhot kaba 5, ka Baibl ka ong, yn kumta ïa ki khmat uba matlah yn pynpeit, bad ïa ki shkor uba kyllut yn plie noh. Wow, ha kata ka por, ka jingim ha kata ka bneng ba thymmai ka long ka jingim kaba phylla, ka jingim kaba dap da ka jingmaïan, kaba U Blei shisha u la thaw thymmai lut ïa kiei kiei baroh. Ym don shuh u briew uba kyllut, ym don shuh u briew uba matlah, uba kyllut ruh u la ïohsngew, bad uba matlah ruh u la ïohi ki khmat jong u ban peit. Nga don u para uba don ha ka jinglong anna, uba don hapdeng ka jingduna ha ki dkhot met. Hynrei haba ngi peit mynta ngi dap da ka jingisynei ba ïohi. Haba ngi peit ïa ki briew ha ka pyrthei ki don hapdeng ka jinglong ka jingduna ki dkhot met. Hynrei ynda poi ha bneng kine ki briew ki hynmen ki para jong ngi ha U Khrist kiba don hapdeng ka jingduna ki dkhot met, kiba anna, kiba kyllut, kiba matlah, kin sa kren, kin sa ïoh ïa kata ka jingim kaba thymmai. Yn pynpeit ki khmat jong ki, yn plie ïa u thylliej jong ki, ba yn plie ka jingmut jingpyrkhat jong ki, un ai ha ngi ka bor jingkynmaw kaba shai bad kaba bha. Ngi lah ban kynmaw, ngi lah ban ïohi ruh da ki khmat kiba kum ba U Blei u ïohi. Kane ka long kaba U Blei u thaw thymmai ïa ka jingim jong ki briew. Ka dkhot kaba 6, yn kumta u briew uba dkoh un rynsied kum u skei, bad u thylliej u bym nang kren un rwai. U briew u bym nang kren, u briew u bym ju nang kren ha kata ka por un rwai, un ïaroh ïa U Jisu, un ïaroh ïa U Blei namar kane ka bneng kaba thymmai kaba une u briew u la poi hangta. Une u briew un sa lyngngoh ynda la poi ha bneng namar ka jingphylla jong ka jingïeit jong U Blei. Bad kumta kita ki briew kiba dkoh ruh, kiba ïaid dkoh, kiba don tang shiliang ka kjat ruh, U Blei un sa thaw thymmai ïa ki bad un sa ai ha ki ïa ka kjat. Kumba kito ki briew kiba la shah khrai khlieh na bynta U Jisu, U Blei un sa ai pat ha ki ïa ka jingim kaba thymmai, ïa ka met, ïa ka met kabym don jingpyut, kabym don jingduna shuh. U Blei un sa ai biang ïa u ryndang, ïa ka khlieh bad ïa ka kjat lada ki la shah pynshitom ha ka pyrthei. Na u Isaïah ka lynnong kaba 65 ka dkhot kaba 25 ka ong kumne: U suri bad u khun langbrot kin ïa bam ryngkat, bad u sing ruh un bam phlang kum u masi dap, bad ka dewmet kan long ka jingbam u bseiñ. Kin ym ïa pynsniew lymne ïa pynduh ha u lum bakhuid jong nga baroh, ong U Trai. Amen. Kane ka long ka khubor kaba bha kaba sngewtynnat ba ki mrad ha kata ka por ruh kin don ha ka pyrthei kaba thymmai, ka khyndew kaba thymmai. Kumba U Blei u la thaw ha ka por jong ka kper Eden, bad U Blei u la thaw ki jingri ki mrad baroh. Bad hadien jong ka pop ki mrad ki la don hapdeng ka jingsniew, ka la ktah ka pop jong u Adam, ka la don ka jingïapynïap iwei ïa iwei. Ki la dait, ki la shrut iwei ïa iwei. Hynrei ha ka pyrthei kaba thymmai, ka khyndew kaba thymmai, ba wat u suri, u sing, ba baroh kine ruh kin ïa bam keiñ ïa u phlang. Bad ka Baibl ka ong ba u bseiñ pat ha kata ka por un ym puh, un ym dait shuh ïa kino kino ki jingthaw, hynrei un bam pat da ka dewmet ka khyndew. Kin ym ïa pynsniew, kin ym ïa pynïap, kin ym ïa pynduh shuh ha u lum bakhuid jong U Blei. Namar ha kata ka por ba ïa ka pyrthei kaba thymmai yn pyndap da ka burom ka jong U Blei, yn pyndap ïa ka da ka jingtip ïa U Trai, ba baroh kin ïeit ïa U Jisu. Yn ym don shuh u nongïaleh pyrshah, yn ym don shuh u nongleh kam sniew. Namar ba ki la ïohi ïa kaei kaei kaba la shah pynjot ha kato ka por jong ka dujok ding. Ka dkhot ba 7 ka ong, ka masi ruh bad ka dngiem kin ïa bam, ki khun jong ki kin ïa dem lang, bad u sing un bam phlang kum u masi dap. Ki masi, ka dngiem, ki sing kin ïa long paralok bad kin ïa ïeit iwei iwei, kin ïa lehkai hangta. Ka long ka jingitynnad kaba phylla haduh katta katta. Ba kine ki jingthaw kiba long kiba runar kum u sing bad kum ka dngiem, kine kin ïa long paralok bad ka masi. Kin ïa long paralok iwei iwei bad kin ïa lehkai. Ngi ïohi ba ki jingthaw, ki jingpynlong ki jong U Blei ki long kiba phylla ha bneng. Ba ym pat ju ïohi, ym pat ju mad ha kane ka pyrthei. Hynrei ynda ngi la poi hangta ngin sa sngewthuh ïa kine kiei kiei baroh. Hato yn don pat ne em ka jingshongkurim ha kata ka pyrthei kaba thymmai? Hato yn don ïing, yn don sem ne em ki briew ha kata ka por? Lada ngi peit na ka jingïathuhlypa jong u Isaïah 11 lynnong, dkhot kaba 6. Ka ong, te u suri un shong lem bad u khun langbrot, u labasa ruh un dem bad u khun balang, u khun masi ruh bad u sing samla, bad u masi sngaid lang bad u khynnah ruh un ïalam ïa ki. Ka Baibl ka ong ba ha kata ka por ki mrad kin don, ki labasa, kine ki khun balang, bad ki masi, ki sing, bad kine baroh kin don ki jingpynlong kumba U Blei u la thaw naduh kaba mynnyngkong ïa ka pyrthei. Bad ka Baibl ka ong ba u khynnah rit un ïalam ïa ki. Sngap, u khynnah rit, na mynshuwa U Blei u la thaw ïa ka pyrthei ba u briew un long u nongsynshar ha kane ka pyrthei. Ïa ki mrad kiba don ha um, ki mrad kiba don ha ryngkew, ki jingthaw baroh kiba im, ki dieng ki soh, bad ki jingthaw jingpynlong jong U Blei. Bad ha kata ka por ki mrad ruh kin sheptieng ïa u briew, kin don ka jingburom ïa u. Bad ka Baibl ka ong ba wat u khynnah rit ruh un ïalam ïa ki. Ngi ïohi ba kan dang don ka jingïakha, ka jingïaroi jong ki briew ha ka pyrthei kaba thymmai. Ha 1000 snem ym don ka jingshongkurim hangbneng ha ka por ba la rong ïa ki briew jong U Blei sha bneng 1000 snem. Namar ba kim don por ban ïa shongkurim, ban ïa pynshongkurim. Kumba U Jisu u ong ha ka lynnong Mathaios kaba 22, ba ha bneng kin ïa long kum ki angel, namar ki bishar lang bad ki angel ïa ka kam jong ka pyrthei. Te ha ka pyrthei kaba thymmai, ka khyndew kaba thymmai, U Blei pat un ai biang ha ki briew ïa ka jingïashongkurim, ïa ka jingïakha, ka jingïaroi. Kumba U Blei u la kyrkhu ïa u Adam ïa ka im. Te ki briew kin don ki ïing ki sem jong ki, kumba ka Baibl ka la kren mynne ba kin ïa tei, kin ïa shna ki ïing ki sem jong ki, kin ïa don bad kin ïa thung ki bri soh jong ki, kin ïa bam. Kumta ruh kan don ka jingshongkurim. Ha ka por kaba U Blei u thaw ïa ka pyrthei ka jingpynlong, u ai ha u briew ka jingshongkurim, bad U Blei u ai ïa ka jingshongthait ka sngi kaba hynñiew ka Sabaton. Kine ki ar kin ïai don ha ka pyrthei kaba thymmai, ka jingshongkurim bad ka jingshongkha shongman, ka jingkha jingroi jong ki briew, bad ka jingshongthait ban mane ïa u Nongthaw ki khun ki kti jong ki briew, ka longïing longsem baroh khatduh kan wan ban mane dem ha khmat jong U Trai na kawei ka Sabaton haduh kawei pat, katkum u Isaïah 66, 22 bad 23 ki dkhot. Ngin ïa peit na u Isaïah ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 8 ka ong kumne: I khynnah ba dang buiñ, sngap, na kata ka daw ka dang don ka longïing longsem ki briew ha bneng. I khynnah ba dang buiñ ruh in ïalehkai ha ka thliew u seiñpuh, bad i khynnah ba la ïeh noh buiñ in buh ïa la ka kti ha ka krem u seiñïong. Kine ki jingthaw kin ïalehkai bad ki khynnah khyllung. Katno ka long kata ka ïing bneng kaba itynnad shisha, ha kaba ym don shuh ka jingïapynsniew, ym don shuh ka jingïapynïap, ym don shuh kano kano ka jingleh ïa kano kano ka kam kaba sniew. Kane ka long ka jingïeit ka jong U Blei kaba maïan ha ka pyrthei kaba thymmai, ka khyndew kaba thymmai. Bad ka Baibl ka ong ha u Sekhariah ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 5 ka ong kumne: Bad ki lynti shnong jong ka nongbah kin boi da ki khynnah shynrang bad kynthei kiba ïalehkai ha kita ki lynti shnong jong ka. Katno ka long kaba itynnad haba ki briew ki don khun ki don kti, ban don ki khynnah kiba ïalehkai, ka phuh ka ïing ka sem. Bad pyrkhat mynta ka Baibl ka ong ba ki khynnah kin ïa boi ha ki surok ki lynti syngkien jong kata ka nongbah ka jong U Blei. Shynrang bad kynthei kin ïalehkai hangta, kin ïalehkai iwei iwei, kan don ka jingïaieit hapdeng jong ki. Hynrei ym don shuh ka jingïabishni, ka jingïapihuiñ bad ka jingïaisih iwei ïa iwei. Katno ka long kaba itynnad, ynda kito ki khynnah ki la heh ki la san, ynda ki la ïeh noh ïa ka jingïalehkai bad ki bseiñ bad ki jingthaw kiba kham rit, kin ïalehkai para ma ki bad kin ïa don ka jingïakmen ka jingïadei paralok. Kane ka long shisha ka bneng ka bym kwah ban duh ïa kane ka jaka, ko ki paralok ki parabangeit. Hangta ym don jingpang jingshitom shuh. Hangta ym don shuh kano kano ka jingeh ka jingkhuslai. Ngin ïa peit na u Isaïah ka lynnong kaba 33 ka dkhot kaba 24 ka ong: Ki nongshong shnong ruh kin ym ong, nga pang. Ïa u paidlang uba shong ha ka yn map ïa ki jingleh bymhok jong ki. Namar ba la map ïa ki pop jong ki, ym don jingpang shuh. Ka daw jong ki jingpang jingshitom ba ngi mad hangne pyrthei dei namar ba ngi im ha ka pyrthei kaba pop. Ka daw jong ka jingmih jong ka jingpang jingshitom dei namar ka pop jong u kpa tymmen, ka kmie tymmen jong ngi u Adam bad ka Im. Te ha kata ka por ngin sa ïohi ruh ïa u Adam ïa ka Im, u kpa tymmen, ka kmie tymmen jong ngi. Ba lada ngi ngeit ba u Jisu u la ïap, u la siewspah ïa ngi, ngin ïoh ban kynduh lang bad ki, bad ngin ïa im junom hangta bad u Khrist bad U Blei, namar ba u Jisu u la map ïa ki pop jong ngi da ka jingïap ka jong u. Jingpynpaw ka lynnong kaba 21 ka dkhot kaba 4 ka ong: Te U Blei un ñiad noh ïa ki jingjaw ummat baroh na ki khmat jong ki. Bad ka jingïap kan ym long shuh, lymne ka jingsngewsih, lymne ka jingïam, lymne ka jingpang kan ym long shuh. Kita kiei kiei kiba mynshuwa ki la leit noh. Kane ka long ka bneng kaba uwei pa uwei u briew u thrang. Ngi da kwah, ngi da thrang dik dik ban poi sha bneng. Hangne ka pyrthei ngi da siew dor kiba rem ïa ka jingleit jong ngi sha hospital, ban leit sah ha hospital, ban leit thiah pang ha hospital. Hynrei ha bneng ba thymmai ym don jingpang shuh, ym don jingshitom shuh, ym don kam hospital shuh, ym don kam shuh ïa ki nongsumar ki nongpynkhiah. Namar u Jisu u la pynkhiah ïa ngi na ka pop baroh. Namar ngi la ïoh ban bam ïa u dieng jong ka jingim, ngi la ïoh ban dih ïa ka um jong ka jingim. Ym don shuh kano kano ka jingpang virus, ym don shuh kano kano ka jingpang kaba lah ban pynsniew ïa ka jingkoit jingkhiah jong ngi. Ba u Jisu u la long u nongpynkhiah ïa ngi met bad mynsiem na ka pop baroh. U Jisu u dei uba kordor tam na baroh ba ngi dei ban ngeit, ngi dei ban kohnguh. Ka jingim kaba u Jisu Khrist u ai ha ngi ka long kaba kordor. Ka jingim kaba u la siewspah da ka jingïap jong u na bynta jong ngi iwei pa iwei, pdiang ïa ka. Kumta ngin lait na ki jingpynjot kaba bymjukut, ba ngin ïoh ban mad ha ka pyrthei ba thymmai, ka bneng ba thymmai. Ym don jingsngewsih, ym don jingkhuslai, ym don jingpang shuh hangta, ym don shuh ka jingïakhlad. Ngin ïa sah ryngkat bad kiba ha ïing ha sem, ngin ïa sah bad i mei i pa, bad U Blei un long U Blei jong ngi, bad ma ngi ngin long ki paidlang ki jong U Blei. Kiba mynshuwa ki la leit noh baroh, ngin ym kynmaw shuh ïa ki. Kane ka long ka khubor kaba sngewthiang haduh katta katta. Kumno pat ka met aïu ngin don hangta? Ka met aïu pat ngin don hangta ha bneng? Hato kan long kumne kumba ngin long mynta? Lada ngi peit na Philippi ka lynnong kaba 3 dkhot kaba 21 ka ong, u ban thaw thymmai ïa ka met ka jinglong rangli jong ngi, ïa kaban pynlong ïa ka shidur bad ka met ka burom jong u. Katba kum kata ka jingpyntrei da kaba u lah ruh wat ban pyndem ïa kiei kiei baroh ha lade. Ka khubor kaba bha namar jong phi jong nga, ba wat ïa ka met kaba long rangli jong ngi, U Blei un thaw thymmai ïa ka. Nga u briew uba lyngkot, uba don tang 5 phut tam. Ha kata ka por, U Blei un sa thaw thymmai ïa kane ka met kaba lyngkot. Na ka daw jong ka pop, ki briew kiba lyngkot kin long kiba jrong kum u Adam, kum kiwei ki jingthaw kiba, ki jingpynlong jong U Blei ïa ki briew naduh ka jingpynlong. Ki briew kin long kiba heh bad kiba jrong, kiba itynnad, kiba bhabriew, shynrang bad kynthei. U Blei jong ngi u long U Blei jong ka jingthaw thymmai. U Blei jong ngi u long U Blei jong ka jingïeit. Bad U Blei un pynkylla dur ïa ngi na kane ka dur jong ka met, ka jinglong kaba la ktah, kaba la pynsniew da ka pop. Ym don shuh ka jinglong tymmen, ym don shuh ka jingring tymmen hangta. Namar ba ka jingïap ruh kam don shuh, ka jingpang ka jingshitom ruh kam don shuh. Ki rta jong u briew kin long sha ki bymjukut, ki bymjukut. Ym don jingkut shuh, namar ba ngi la pdiang ïa U Jisu, ngi don ïa ka jingim kaba bymjukut. Na kata ka daw ngi don ka jingsngew skhem lyngba ka khubor, ka gospel, ka jingpynim jong U Jisu. Lada ngi ngeit ïa kata ka gospel bymjukut, ngin ïoh keiñ ïa kata ka jingim kaba bymjukut lyngba U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Te hatang ha bneng ym don jingïakhlad shuh. O, ym don jingïakhlad shuh. Namar U Blei u long lem bad ngi. Uta u Immanuel, U Blei lem bad ki briew ki jong u. Te hangta ha bneng bathymmai ngin long kawei bad U Khrist u nongpynim jong ngi, u nongthaw, u nongpynlong jong ngi. Jingpynpaw 21 ka dkhot kaba 3 ka ong, bad nga la ïohsngew ka ktien bajam na kata ka khet ka da ong, ha khmih ka tabernacle U Blei ryngkat bad ki briew, bad un shong lem bad ki. Te ma ki kin ïa long ki paidlang jong u, bad U Blei hi un long U Blei, bad U Blei hi un long lem bad ki, bad un long U Blei jong ki. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba U Blei un long lem bad ngi ha kata ka por. Uta u Immanuel, uba U Jisu Khrist u dei uta u Immanuel uba la wan hapdeng ki khun bynriew. Bad ha kata ka por ngin ïoh keiñ ban long lem bad u ha kata ka tabernacle, kata ka duwan ka jong U Blei, bad kata ka ïing ka jong U Blei ha kata ka nongbah Jerusalem kaba thymmai, kata ka nongbah kaba sawdong. Lada ngi peit 2 Korinth ka lynnong kaba 3 dkhot kaba 18 ka ong kumne, hynrei ma ngi baroh da ka khmat khlem da kah noh, da kaba khmih shai kumba ha ka ïit ïa ka burom U Trai, la nang pynkylla dur ïa ngi sha kata kajuh hi ka dur na ka burom sha ka burom, kumba na U Trai uba U Mynsiem. Ha kata ka por ngin ïohi ïa U Jisu, ym don jingkah shuh, ym don shuh kaei kaei kaba kah kumba ïohi ha kata ka ïit kaba shai, ha ka burom ka jong U Jisu ngin ïohi ïa u markhmat, ym don shuh kano kano kaban pynïakhlad ïa ngi. Namar ba ym don shuh ka pop ha ngi, namar U Jisu u la sait ïa ka da ka jingïap jong u, u la sait ïa ka da ka snam ka jong u. Bad lada ngi la ïoh map ïa ki pop jong ngi, hangta keiñ ngin ïohi ïa U Jisu markhmat. Bad ka met jong ngi ruh kan long kum ka jong U Jisu, kaba ym don shuh ka jingïap, kaba ym don shuh ka jingduna. Ki briew kiba kumno kumno ruh ha kata ka por kin long ki briew kiba janai. Jingpynpaw 21:27, ka Baibl ka ong kumne, bad da lei lei kan ym ïoh leit pynshut sha kaei kaei, sha ka kaei kaei ruh ka bymkhuid, lane uta uba leh ïa ka jingijli bad ka jinglamler lem, hynrei tang kita keiñ kiba la thoh ha ka kitab ka jingim jong uta u khun langbrot. Lada da don na pdeng jong ngi kiba dang im ha kum kine ki jinglong, ngi dang ïalamler, ngi dang ïathok, ngi shukor, ngi dang im ka jingim kaba leh kam kai ha ka pyrthei, kano kano ka bymkhuid ka baroh, ka Baibl ka ong ba kam lah ban rung hangta. Ba uno uno u briew uba dang bit tngit ha ka pop ka jinglong jingim jong u, uba ym shym la ïoh map ïa ki pop jong u, un ym lah ban rung hangta. Ka pop kan ym lah ban rung hangta. O, ka long ka khubor kaba bha ba U Jisu u la siewspah ïa ngi khnang ba ngin ïoh rung hangta. Ba kawei pa kawei ka khubor ka jingïalap jong ngi, ba U Jisu u dei ban long u pdeng jong ka jingïalap jong ngi, ba dei tang lyngba U Jisu ngi lah ban im haduh kane ka khyllipmat. Ba ngin ai burom sha u, bad dei tang na ka daw jong u ba ngi lah ban poi ruh hangta. Na kata ka daw ngi donkam ban pynkhuid mynta ïa ka jingim jong ngi, ba ngin lah ban rung hangta. Te dei tang kita ki briew ki la ïoh map ki pop jong ki, ïa kiba la thoh ïa ki kyrteng jong ki ha ka kitab jong ka jingim jong uta u khun langbrot. Kylli mynta ïa lade, hato la thoh ne em ïa kyrteng jong phi jong nga hangta? La thoh ne em ïa nga hangta ha ka sla kaba phyrnai jong ka kitab u khun langbrot, ïa ka jingim ka jong phi jong nga, ïa ka kyrteng ka jong ngi? Lada ym shym la thoh, lada phim pat sngewthikna, pynbeit ïa ka jingim jong phi bad U Blei, pynbeit ïa ka jingim jong phi bad ka jingïadei ka jong phi bad U Jisu. Bad U Jisu un map ïa ki pop jong ngi baroh. Lada ngi phla ïa ki pop jong ngi, ka Baibl ka ong, u long uba ïaineh bad uba hok, uban map noh ïa ki pop jong ngi bad uban pynkhuid ïa ngi na ka bymhok baroh. Ym don kano kano ka pop kaba U Blei um lah ban map lada ngi dang kylla kaba mut. Ka pop kaba ym lah ban map dei tang ka pop kaba ngim kwah shuh ban kylla kaba mut. U Blei u map lada ngi phla. Lada ngim phla ïa kawei ka pop kaba ngi sngewtynnat ban leh, ym don jingmap ïa kata ruh. U Blei u kwah ïa ngi ban ïoh map ïa ki pop jong ngi, khnang ba ngin lah ban poi sha bneng. Ym dei u lyngdoh uba lah ban map ïa ki pop jong ngi. Lada u lyngdoh, lada ki nongïalam ki lah ban map ïa ki pop jong ki briew, te balei ba kim duwai ïa baroh ki briew jong ka pyrthei kiba pop ba kin leit lut sha bneng? Hynrei dei tang ha U Jisu ba ngi don ka jingshaniah ïa ka jingim bymjukut. Dei tang ha U Jisu ngi don ka jingshaniah ïa ka jingim jong ngi ban poi sha bneng. Ym lah ban shaniah ïano ïano. Hynrei tang ha u bad ka ktien ka jong u kaban pyni ïa ka lynti jong ngi. Bad peit ïa kawei pa kawei ka khubor kaba ngi ïalap, kaba ngi kren, la ka dei ne em katkum ka ktien ka jong U Blei. Hebru ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 9, kaba 10, ka kren hangne shaphang u kpa tymmen jong ki jaitbynriew Israel. Da ka jingngeit u la shong basa ha kata ka ri ka jingkular, kumba ha ka ri ka bym dei la ka jong. U da shong ha ka ïing trep lem bad u Isak bad u Jakob. Hangne ka thew ïa ka kren ïa u Abraham. Ki nongïoh pateng lem ïa kata kajuh. Kine u Jakob, u Isak bad ki Israel ki ïoh pateng ïa kata ka khyndew kaba ha ka pyrthei, kata ka ri jong ka jingkular. Ka dkhot ba 10 ka ong, namar u la ju khmih lynti ïa kata ka nongbah kaba don ki nongrim, kiba u nongtei bad u nongthaw jong ka long U Blei. U Abraham u kpa tymmen jong ka jaitbynriew Jiw, u kpa tymmen jong ki briew ki jong U Blei. U khmih bad u peit ïa ka ban ïoh ban rung sha ka nongbah kaba khuid jong U Blei. Kata ka Jerusalem ba thymmai, ka nongbah kaba thymmai ka jong U Blei, ha kaba u nongtei bad u nongthaw jong ka long U Blei. Hangne ka pyrthei don shibun ki nongshna, ki nongtei kiba tbit, hynrei kim don ka bor, kim don ka jingstad, kano kano ka jingbit jong ki kaba lah ban ïanujor bad U Blei. Ba u Abraham u la ju shong ha ka ïing jaiñ jong u, u la shong ha ka ïing trep ka jong u, bad khlem pep un sa poi ha kawei ka sngi, ynda U Jisu un wan, ngin ïa her lang shata bad ngin ïa poi ha kata ka bneng ba thymmai, ka khyndew kaba thymmai. Kam pher lehse don hapdeng jong ngi kiba don hapdeng ka jinglong, ka jingduk, ka jinglong rangli. Hynrei ngi buh ïa ka dohnud jong ngi ban pynbeit ïa lade ka jingim jong ngi bad U Blei. Lada ngi shong ha ïing trep, ngi shong ha ïing wai, ngi don ïa ka jingkyrmen ban rung sha ka bneng ba thymmai, ka khyndew ba thymmai, ba u nongthaw jong kata ka nongbah, u nongtei bad u nongshna jong ka long U Blei keiñ. Ba ngin ïoh ban rung hangta bad U Jisu un long u syiem jong ngi, un long u nongïalam bad u nongpynïaid ïa ka jingim jong ngi. Mynta keiñ ka dei ka por ngi ban pynkhreh, ban peit ba U Jisu u la jan wan. Ngi la jan sha ïing ba ngin ïoh ban rung noh sha kata ka nongbah, ngin ïoh ban rung noh sha kata ka ïing. Ngim lah shuh ban ap. Nga da kwah dik dik ban rung noh sha kata bneng kaba thymmai, ka khyndew kaba thymmai, ba U Jisu un wan noh mynta lane lashai ka sngi. Hato ngi la kloi ne em ban ïashem bad U Jisu? Lada u wan lashai ka sngi, lada u wan shibit mynmiet, pynkhreh mynta. Pynkhreh kum ban leit noh shata sha bneng. Namar ngim lah ban buh teng, namar ka jingwan jong U Jisu ka lah ban jia ha kano kano ka por. Bad ka jingïap ka lah ban jia ha kano kano ka por. Mynta keiñ ngi dei ban pynkhreh khnang ban ïoh rung sha ka bneng ba thymmai, ka khyndew kaba thymmai. Kane ka long ka khubor kaba bha ïa uwei pa uwei u nongpop u bym don jingkyrmen. Hynrei dei tang ka jingïeit jong U Jisu, dei tang lyngba ka jingïap jong u ngi lah ban poi sha bneng, ngi don ka jingkyrmen ban rung shata. U Blei u khot ïa ngi. Katno ngut na pdeng jong ngi ban ong, Trai, nga pdiang ïa me ha ka jingim jong nga. Ka pyrthei kaba ngi im mynta la synshar da ka pop. Hynrei ha ka bneng bathymmai, ka khyndew kaba thymmai, yn ym don pop shuh ban synshar hangta. Tang ka jingsuk, tang ka jingkmen kaban dap hangta, ka jingïeit ka shlei hangta haba don U Blei. Hato U Blei u don ne em ha ka jingim jong phi? Pdiang ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Pynlong ïa u kum u syiem jong ka jingim jong phi. Pynlong ïa u kum u syiem jong ka hima, khnang ba phin lah ban rung sha ka hima ka jong U Blei. Ngi la jan sha ïing bad ngin poi sha kata ka ïing bneng kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. To ngin duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngim lah, A Trai, khlem da ïaroh ïa ka kyrteng kaba khraw ka jong me. Namar ka jingïeit ka jong me, Trai, ba ngi lah ban im haduh kane ka khyllipmat. Trai, ngi da ainguh ïa ka khubor kaba me ai sha ngi iwei pa iwei, ïa ka bneng bathymmai, ka khyndew kaba thymmai kaba ngim kwah ban duh, A Trai. Hynrei dei tang da ka jingïeit bad ka jingisynei ka jong me, to ïarap ïa ngi ba ngin lah ban poi shata. La don kano kano ka pop kaba dang don ha ka jingim jong nga, ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei, Trai, ngi duwai da ka jingïap U Khrist halor ka diengphna, to sait ïa ngi na ka pop baroh bad ai ka jingkyrmen ha uwei pa uwei uba la duh jingkyrmen, ba dei tang U Jisu uba long paralok uba hajan jong ngi, ba u lah ban ïalam ïa ngi ban poi sha bneng. Trai Kynrad, ïarap ïa ngi ba ngin ïit ïa lade ïa la ka jong ka jingim. Hangno ngi don? La thoh ne em ïa ka kyrteng jong ngi hangta ha ka kitab jong ka jingim, ha ka sla kaba phyrnai? La thoh ne em ïa ka kyrteng jong ngi hangta? Trai, ïarap ïa ngi ba ïa ka kyrteng jong ngi yn thoh hangta, ba ngin ïoh ban ïakynduh bad me ynda men wan ha ka sien kaba ar. Kyrkhu ïa ngi, Trai, sa shisien pat, sngew ka jingduwai jong ngi ha ka kyrteng U Jisu. Amen bad amen. Ngi la jan sha ïing, U Jisu un sa wan shen. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. Ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh kiba la peit ïa kane ka jingïalap. Nga ngeit ka pyndap ïa phi bad da ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Pyndonkam ïa ka Baibl jong phi ba nang ïai wad, nang ïai pule, nang ïai wad bniah ïa ka ktien jong U Blei. La kine ki jingïalap ki long ne em kiba shisha? Lada ka dei kaba shisha, paralok, pdiang ïa ka. Wat duh ïa ka ïing jong kita kiba la siewspah. Long ma nga ma phi kiban ïoh bynta sha kane ka ïing ka jong kiba la siewspah. U Blei un don ryngkat bad phi. U Blei un ïai kyrkhu ïa phi. Bad U Blei un ïai ri ïai sumar ïa phi, un pyllait na shibun ki jingma jingeh baroh. Bad wat ai ba u Soitan un ïaleh ïa phi kat haduh ba phin ym pdiang ïa kine ki jingshisha. Pdiang, U Jisu u la jan ban wan. Khublei shibun ïa phi uwei pa uwei baroh.